ka jingkren u Bah Himalaya Shangpliang, u MLA barim ka Mawsynram, shisngi hadien ba u la ïeh noh ïa ka Bharatiya Janata Party, kata ha ka 7 tarik u Nailur 2023, ba ki jingïakren kiba mih ba un ïakhun ïa ka election MP 2024 na Lok Sabha Shillong seat na ka BJP, kim dei kiba la ïamir jingmut bad u. Bad halor kane u Bah Ernest Mawrie, u State President ka BJP Meghalaya Unit, ha ka jingkren bad ki lad pathai khubor ha ka janmiet jong ka 9 tarik u Nailur 2023, u la pynshai da kumwei pat. U Bah Ernest u la ïathuh ba ha ka sngi ñiew vote jong ka election MLA 2023, shi kynta hadien ba u la tip ba u la shah rem noh, u Bah Himalaya Shangpliang u la phone ban ïakynduh, bad ha ka jingïakynduh u la ong ba u kwah ban ïakhun ïa ka election MP. U Bah Ernest u la ong ba ka bha, hynrei ka shong pat ha ka rai ki bor pynïaid ba halor jong ka party na Delhi. Kawei na ka liang jong nga, ngam kwah shuh ban kren ei ei halor jong u Bah Himalaya Shangpliang. Namar u la dep mih noh na ka party. Te ym don ei ei shuh ban ong. Hynrei kum i jingpynshai pat ïa kaei kaba u Bah Shangpliang u ong shaphang kito kiba u la kren shaphang ka nepotism bad kiwei kiwei, ka dei ka bym shisha. Te nga sngew ba na ka liang jong ngi kum ka party ngi la dep ïashong, ngi la ïa pyrkhat bha. Te ha kaba ïadei bad ka jingkwah jong u Bah Shangpliang ban ïaleh ïa ka MP election na ka seng ruh, kumba long ha ki press u la len, u ong ba kam don kum kata jingkren. Te nga kynmaw ha ka sngi kaba ñiew vote, ha ka sngi kaba ñiew vote, tang shi kynta ruh ym pat don ba mih ka result, hadien kaba Bah Shangpliang la shah rem. Nga ruh nga ïaleh na 18 West nga shah rem. Dei Bah Shangpliang hi ba phone, u ong ba nga kwah ban ïakynduh, te nga ruh nga sngewsynei mo, sitting MLA u rem, ngi ïakynduh. Ha kata ngi ïakynduh, u khot ban ïadih sha ha ïing jong u. Don lang u Bah Dipayan Chakraborty, u Vice President jong ngi, u Sarwan Jhunjhunwala, u State Treasurer jong ngi. Ha kaba Shangpliang hi u ong ba nga kwah ban ïaleh MP na ka party BJP na ka seng jong ngi. Te nga ong ka bha, da la poi ka por ngin ïakren, ka rai kan dei na poh Delhi. Kata ka kren ïa ka jingshisha kaba phi lah ban kylli u ruh ïa u klet, hynrei kata ngi ïa shong ha ïing jong Bah Shangpliang hi, hangtei hapoh ha kaba ki ong kata ka dong ba sah Bah Shangpliang ka dei ka, ki ong ka Lumdiengjeng. Te ita hi. Te na ka liang jong ki Morcha ruh ki la pynshai. Te nga sngew ba ngin ym ïakren shuh ïa kane ka subject namar ba um don shuh hapoh party, kam don jingmut hi ruh ban ïakren than shaphang ka issue ba ïadei bad i Bah Shangpliang. Halor ka jingkynnoh u Bah Himalaya ba u Bah Ernest u la phah ïa u Bah A L Hek, u MLA ka BJP bad u Myntri ba dei khmih ïa ka tnat Fisheries jong ka sorkar MDA 2, ban tar ïa ka shithi mynjur thungkam political appointee, u Bah Ernest u la ong ba ka dei ka bym lah long bad um dei u khynnah ban leh kumta. Ka political appointment hi barabor, ngi na ka party, katkum ka jingïakren bad u CM, u Conrad K Sangma, ka formula ka long ba uwei u MLA ngin ai lai tylli ki political appointment. Kata ka jingkren bad ki heh nongïalam jong ngi na poh Delhi, khamtam u Rituraj Sinha, uba dei u National Secretary, ha juh ka por u dei u Joint Coordinator jong ka North East. Kane ka dei ka kyntien kaba pynmih da u CM, ym dei ma nga. Te na ka liang jong ngi ruh, hadien ba la dep ka meeting bad u CM, ngi la recommend hynriew ngut ki kyrteng. Kawei na kita ha khmat duh kyrteng ka dei jong Bah Himalayan Shangpliang. Kaba ïa u ruh nga la pyni, ngi la phah shapoh Delhi for approval. Phi tip ngi, ngim lah ban shu leit direct. Ngi ïa phah shapoh Delhi, na poh Delhi kin approve, kin phah sha u CM ba un consider. Te kane ka prerogative hi kaban nominate lane kaban appoint, kam dei na nga kum State President. Nga hooid ngan recommend, ngan phah ïa ka kyrteng, hynrei kan dei na poh Centre kin approve, bad ka dei pat ka mon jong u CM ba un nominate ïano ïano ka political appointment. Kata ka dei ka system. Te nga ngam don ei ei, kumba u la ong hapoh Ka press ba u Bah Hek, A L Hek, u MLA jong ngi ka BJP bad u Jupon Minister u ong ba nga la leit sha u ban ong ba dei ban tar. Kata te kaba ym lah long phi. Nga dei u riew rangbah, ngan shu kren kum kita ki ktien da kaba ym lah long. Lehse u tip ma u bad Bah Hek. Namar nga khlem ong ma nga, nga khlem leit ong kumta. Hynrei kaei kaba nga stand hi ka long ba nga ong ïa u Bah Hek ba ngin pyrshang ban recommend ïa kine ki senior leader, ki ex MLA, ban accommodate ïa ki ha ka political appointment lada long ba lah. Te hangto la pynmih kyrteng ba nga kwah ban ïoh political appointment. Hynrei katkum ka jingtip jong nga, phi lah ban kylli kiwei party ruh, ki party president hi ki la don na ka jong ka bhah. Ka shong ha kamon u CM, u Chief Minister. Ka dei ka prerogative ka jong u ba un thung ïano, un leh kumno. Ngi khlem bush ïa, ngi khlem ïoh re. Hynrei kane ka jingkynnoh ka shu long ba shu kynnoh long khlem don nongrim.